our time. You and me bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course. I'm slipping down a chain reaction, and here I go, here I go, here I go, go. And once again I'm yours in fractions. It takes me down, pulls me down, pulls me down. It's raining tonight. The storm's always at the night, at the night. Tell me you're coming tonight, or tell me lies, tell me lies. Kublai shibun ki subscriber barok ki bala pun poinga do pra jalsan spa subscriber te kublai shibun ada kajing support jongpi teman tangan pen sa kanika video te lada pi dang thamai ban pai kanika videos now ba subscribe ne share jaki perlu jongpi teman tangin sedang no kanika video ngilai hane upload anda nalai upload pi jet akaduka ratio mo nga jet hang ne ka ratio 4:3 nang ta sakrit ke project nang tapat sa select kajing ruai ke babi kuat ban edit nang tapat nang kong nang ta anda la dep select kajing ruai ngin select saka durmo nang sangan ada kane kane bila man I full kane kedur klik into 3 dot anta klik kane fill composition area dalam full kum tu kane ngala dep chat swai kane ka surmo shwaban kane ka jingwai shwaban edit kane ka jingwai ka kam slow hadu arpau hadu 28 second mo hadu 20 hadu arpeu plus second mo arpeu pra point 10 second kane ka jingwai bat klik hang ne ka tu ka dur ka poi hang ne mo ka tu kane ka jingwai ka kam slow hadu hang ne pat anda nang ne pat kane ka jingwai ka kamera nang tapan ngin at ka video ka dur ngin at ban kot khendiet kumbara ka jingwai kan hang ne pat ka ngin edit no kumba ki ka jingwai ka taka duru kaki kumbaki ka jingwai nang tapat kene ke we ngila ban edit ni klik kum tu pat at saka effect hang tu ka effect ka dei ni at suwa ke we ka effect keno ka bang edit ni at bai kene ka ave ka effect ka kadeng kadal semua plus standard setting hang tu ada nang ta anda la dep kene ke we at biang sa ke we ka effect ka karteng ka oscillate anda pi edit alat mission wan jahan mo ka alat mission pi habat edit jai nomor uni u alat mission u slow hada at standard setting ada nang ta pada kene u oscillate pila ban ai kene ka angle kende pau hang ni pila ban ai kendai peu mo nang ta kane ka frequency pada ke frequency 0 mo tang belum melaban move kane ngam kam ban move ba mo tang belum melaban syuk tang kum tu ban syuk tang belum melahi mi kwa ban pensyuk ya ni te kane la biang ka tu trai ta at sa kuwai ka afa ka kadeng ka swing swing kane ka effect ka swing pila piban ban ai ka tu ka frequency jong uswim pila ban ai 0.60 hitang belum melama amdan kam ban move ba nata u angle ni pat la ban ai minus
20 mo cái này hàng này bắt nghĩ ai plus 20 belong không bóng thế mình move plus 20 hàng này mo đã đẹp cái tu nông ta đẹp at cái swing nông ta at sekawai cái effect cái đây cái paisley này gặp paisley tang ne pat ni ai numbers dang kane ka has kasa jong ne la ban ai plus sang tu pan ni ai san pheu mo kane ban shua ban mi ka ba kham shua ban mi da ban ai kham ban ngo ken shua ban mi ban ai kam tu in emission ne emission kam tu ban ai kham ngo da kane pan ni la ban ai tang khan diet hi la ban ai là bạn hàng này bạn zero mà one là bạn hàng tu one cái này nang tapat cái này là biang hay cái này cái way thay off lại mission tại kia mà bạn edit nang tapat cái stretch cái này cái đây là bạn ai tu 0.0 tu aduh itu okay haban edit ulai misalnya kini kedawa jengjar bahaban edit kini kedawa .com haba pin subscribe kini ke channel lembar nga jengjar haban edit pat kini mau ini film ai napa sedang nam sedang kini film ai plus untuk man kam lengok ai plus hàng này plus cái way làm này 6% tepat kum cuhi kum hatuhi cái hàng tu kum kutuhi mà bangi là để kum tu bạn ai biang tu cái way bạn ai jiru hàng tu telah biang cái tu terai want you to know that it's our time. You and me be the same. Cái này cái về là move mà nhìn cái này sa tăng cái lyric ban ai hàng này cái lyric dengan ai haden là đã kham là đã long cái này cái video ngam ai cái lyric pila man thu là pila này ngala man pen mi hi ka XML cái lyric hàng này pan ads cái to cái way mà nhục sang at cái này hàng này là cái này mà cái này pan kadang tu mah kot ketuno situ dapat ini edit tang kene ke payang ni mah kene ke jing ruai ka sedang ra hang ni ka sedang hap kene ke jing ruai mah up ke tu pi yos ngi hang tu ka hap kutang juruai ka ra pat kene ngin sedang nak ban edit kene mah kene ke ngin sedang ban edit ngi at katals ngi edit tang kene ke ban ngin sapis baru hadu bakun katals at bay total kanu pi edit ru pi dan kam bay ya une mah at standard setting adin pi at standard nga forgot ya tu kanega fill and composition area mah ada nang ta at ka effect kane ada nang tapat ka effect ka wave wave mah hang ne ngiat wave wave hang ne ha wave wave ngila ban ai ketuga page amdan kam ne kane angle ngila ban I minus 30 point kat ke ba pi ma pi pe ang ne ke chaka ta sa ya sa control pat nang ne
nang tapat kaneka spacing ru pilaban penduna mo nang tapat kaneka magnitude hangne kaneka magnitude nang ni I kaneka so point san nang tapat hang ni I 0 nang tapat kanela biang hai try ka to ka wave ang tu penduna ka to so bosan nang tapat at biang sa kuwi ka afek ka oscillate uni oscillate kani pilaban ai kani ka angle lam ai kan dai peu kani pilaban ai kan dai peu nang tapat dan ketika frekuensi la ai kaju ka ini ai kani ka frekuensi penhe ka to ka frekuensi ma ban move ban chat ka to ban ai san tik in ai ma 1.00 hertz nang ta kani ka magnitude ngila ban ai na bastang ka to na bastang ngila ban ai ka magnitude tepat aduk ba ka tulong paradigma hang ne pat ngila ban ai 0 kum jo hi back back chaden 0 hadu 0 nang pa tang kum ne hi nang ta ai sa ka motion blur at ka motion blur ne ka motion blur kane ka motion blur kane ka motion blur tang ban at amdan kam ban control namar ban blur ta POE tang ban at kani la blur na POE ka tu bawan blur hang tu la blur kani la motion blur la biang ka tu at biang ka effect ka ani biang ka effect ka kerteng saka kum no effect in anta ka akra effect ka turbulence displace nang tapat anda kane pilaban kane la biang tu ka strength kani ka offset pilaban ai ka offset ado kam ai bon kani ka offset ma amdan kaman bon amdan kaman duna kani la biang ai try ka ai 60 loss kam tu ta kani ka strength hang ne ka strength ngila ban ai Shabakut ma ang tu kani 0 ma ada ukut pat ngila ban ai $120 mau
or 110 also biang ke evolution laban ai hane andala de control skane ka evolution pat la don setang ka way ka afang ya haban dan kaman hatta la biang mo kanila biang 7.30 mo 7.30 or something 30 plus me la biang kani ka skill lawan ai kan kamban ai ka skill mo ai kani ka stretch lawan ai kani laban ai main laban penduna kani gamdan laban penduna ta la biang ka tu ko weiru ta biang pada at biang tang sa kawai ka afek ka deka exposure gamma exposure hanya exposure gamma pi kan hanya exposure gamma pila ban control yau exposure pila ban ai laban hang ne laban ai kan ni kawai hang ai plus hang tu ai plus nang ta ai penwan ka tu bache dah wan lạnh kum tu ta kan ni pat ngila ban ai biang zero mo ta la biang ai tu mo temen ta la biang mo temen tangin pis no kane add duplicate layer ta bat sa penbin kum tu hadu bakut kum ne bai mo klik kum tu saat duplicate bat penyicim kum tu hadu bakut kum ne klik hang tu add hang tu plus hang tu bat klik duplicate layer bat ra bat situ kum ni bai hadu bakut mo ra bat kum ni hadu bakut pila bat mo pila follow bat kum ne hadu bakut pi edit tang kawai bat select bat kum ne amdon kam ban edit bar ro kum ne mo edit tang kawai bat select kum ne bat sa ra no hang ne hadu bakut kane ke last da kut ijan sakane kawai bat setan ba hadu bakut kum tu la biang mo temen tangin play no na basdang
same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course. I'm slipping down a chain reaction, and here I go, here I go, here I go. And once again I'm yours in fractions. It takes me down, pulls me down, pulls me down. It's raining tonight, the storm's always at the night. Tell me you're coming tonight, or tell me lies, tell me lies.แต่หังในกันเป็น EP อุจามพาแต่หันเรอันดาลาเด็บเซฟแต่อุลงกุมตุยบาเป็น EP นาบัสตังกาวิดีโอแต่ตังกุมnehi lada pikwaru ban chenya kadur ban mix dak way kadur bila ban klik hang ne bat hang ne sa chenya dak way kadurแต่ตังกุมnehi kublai sibon ngine champion hakin next video